kentaj u chief minister ya ka jingkynnoh ka party VPP ba le thok ya ki election HDC kuble ya pi ki parlo ki bistanat ban sngap yak de khubor hak de channel u menteri rang ba ka jala u korat ke sangma minin ka sngi ula kentaj ya ka jingkynnoh ba ka election district council badangsian kadai ka bala le thok barlu ya da tenge ka jinglong hok jong ki jingthabut dak bo ong bai kar kom trekam lapun long hok dak he sarkar bat om shom lapun ki dak ki seng sain perthai haba kanto ya ka jingkynnoh jong Haduh jong ka party VP uba aden milar ba siamoj ba ka election HDC kadai ka bala thok u korat ke sangmau long piha ban shane hakar kom trekam kine kide ki ofsar ki bla trei hidala de ngim shom la don hangta hapo ka jaka thebut bat kumjuru ki briu jong ka party jongi u korat ke sangma ula banjuru dak ba wong ba ka jinglong jong ka election bunsin ka ya pher ki jaka thebut hak ba ki seng ba pher ki yo ka jingjob haki benta ba pher u korat ke sangma ula brabru dak ba wong ki katto kane ki seng san perthai ki la pen prai ki jaka thebut haki katto kane ki jaka thebut kadon ka jing bakla bat kam dai baka wei ka seng san perthai kala pen pra ya baro ki jaka thebut ladangi ha ban le thebut biang neto kit ya baro ki jaka thebut ha ka baka wei ka party kala rem te ka jinga yenti kan kut satia u chief minister ula kan thoru ya ka leng persha kabala jit ban kli jingkli ya ka jingmi jong ka jing thebut u korat ke sangma ula brab biang da ka ba uang ni ha ban pedeng ya ka jingtha jong ki pajba tang namar ba phim job haki katto kane ki jaka thebut phi ong ba kalong ka ba bakla bat kito haki ba phi job phi perkhat ba phi dai hok kam tre kam kumta penkut u korat ke sangma te parlok ta ki ki khubor ngangai ba phila sengau thu ngin sai kan du ha koi pat ka video khublei shibun